Kawei ka nurse ka la kynnoh ba ka la shah bat bor da ka kynhun ha ka lynti ban leit trei ha ka Elaka Jalon ha ka step jong ka sngi Thohdieng. La lap ïa ka ha surok ba kam tip briew shuh, bad la pynkit ïa ka sha Jalon District Hospital, nangne la pynkynriah noh ïa ka sha ka jaka sumar Medical College. Ka kynthei ka la kynnoh ba katba ar ngut ki shynrang ki la leh beijot ïa ka ha ka jingdon lang saw ngut ki paralok ha Surkha Khera, ka kylla hapoh u pud u sam jong ka thanat Churki. U heh pulit ba kyrpang u Pradip Barma u la ong ba katei ka nongshah lehbeiñ ka la pynpaw ïa ki jingkynnoh kiba shyrkhei ha ka jingkren jong ka ïa kiba dang bishar bniah. Ki pulit ki la kynnoh ruh ba katei ka kynthei ka don jingïadei bad uwei pat u briew, da kaba bynrap ba ka la shah shoh ha ka tnga bad kiba ha ïing jong utei u paramor ba la shah kynnoh. Staff nurse ha kawei ka jaka kaba don hapoh ka thanat Churki ka la ong ba ka dang leit trei ha ka scooter jong ka ha ka step jong ka sngi Thohdieng, ha kaba ka la shah pyndik ha ki briew kiba shong saw tylli ki thuk thuk, bad la tan ïa ka shapoh khlaw kaba don hajan katei ka jaka. U lok jong ka u la ong, ka tnga jong nga ka dang leit trei ha ka por 9 baje shiteng mynstep. Ka la khot ïa nga bad ka la ïathuh ïa kaei kaba la jia. Uwei u briew u khun ksiew jong u bad katto katne ngut kiwei pat ki la shoh ïa ka. Saw ngut na ki shynrang ki la bat ïa ka, bad ar ngut ki briew ki la leh beijot ïa ka da ka kynhun. Ka la ïathuh ïa nga ba la rah ïa ka sha hospital.